Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hadian balai I lingba kilat pathai khubor baka sarkar Assam kala khandra na phang ye ki mender ki bawan buhai Shnong be an Jylla Assam kumda na kaliang ka KSU Kupli area circle ringkat ka chinan lang ki bor pulit jong ka Saphai police outpost West Jylla Hills district kila khandra na phang ye ki mender ki bathmu banwat chakari tengan ka Jylla jongi haga jaka khapot bat ka Assam ka badan ha Saphai kajingshim kabu jong kini kinong bangla bat ki we ki mender ki bathmu banwat chakari tengan ha Jylla Namar ba kitip baga Jylla kalong ka balajlan klam don ka an banyada kumta ki bar Jylla ki long shlur banwan Rung be an kumta na kalyang ka seng kinyai khanra manakapor bat kinom sha baga Jylla kanlong kum ka dustbin ban bread ikinong bangla ki ba sha be na ka Jylla Assam kumta ka seng kala kentu ya ka sarkar baga omdei ban khensting bat ka kerwo na ka seng kalong balada ki bor sarkar kimdei ban keno e ka seng baki pen khen an lada ki le maki kasing kalap ru bakalinti na Shnong Saphai kadai ka we ni ki jaka baki mender ki laban Rung be an chpo ka Jylla kumta ka sing ka kintui ki bor Shnong bat ki parari bakin long ki bapet ngor ka Shnong ka thau khnang ban sha atdup haki mender bikin hobi cek dengan diam Yang ini kot mau minum. Dah. Oh, bos kena bar dong tu. Dah. Jarong ini. DCS itu. Minyau penting. Minyau. Kamarul.